Communal Festival lani katamasa mau benna ban pen isya ke perthaya ke riti dustur ke culture bat ki weipat jong ukun khasi ban penlong da ka Khasi Hills Autonomous District Council kan long hak sitarik artarik ban laitarik rempang arja arpusau. Ya kani kata masa an penlong Hakasi Heritage Village Mauplang haringkat ke jia trelang ketenat kam jongok kai bat ketenat arts and culture joko sarkar jala laong ubak penyat sing sim chief executive member jongka council. Kabidi bat ke jing perkre kejungi ya ka tamasa mau benah kebingi ong communal festival. Te kumapi tip hadin mengilawan jongok untuk la arsin serta sepo Khasi Heritage Village sepo Mauplang milabu tarik haji shisha but nakadaw bam lakyar let's say ba don ke jing penbaik lang ba state government kuma pitip hapadeng jong chief minister hapadeng jong minister tourism ya ka bang hab ban penkela but la penlong final sinon ya katarik hadin bangi la dep ya ka meeting mencisngi te ya kani ka meeting mencisngi la penlong ha secretariat but ki em in charge jungi jong ka arts and culture idon lang deputy cm idon lang but ki officers la shimya karai by communal festival jom ka Khasi Hills Autonomous District Council ka pamentang ya trailang baka tourism department arts and culture department jom ka government of Meghalaya dan kalian ka executive committee ringkat ka state government ngila shimya karai khadu ban penlong ya communal festival hakashitarik arbat layu rempang jom senam arja bersau hangte hapo Khasi Heritage Village Mauplang. Hakawai pat kaliang ke executive committee kala pentip bahkan pentrai kamno ya ke welfare scheme nak benta palat praspa ngot kinong trai jongka KHADC. Ni la shim ya kawai karai ka ba don kam ka ba day bat ka welfare scheme jongki employees ke jungi ki bam duna let's say ya ka praspa ngot hang ni po ki ba trai hapo ka Khasi Hills Autonomous District Council. Kani kalong ni la shim ya karai ba nakaliang ke isi kan penlut katu kat ni ka jingirap ka banlongkum ka medical allowance yaki employees baru namar bala nyopus nam bangila don ya ka district council na lagi phai ya ka jing don kam jongki staff ke jungi ki officers ke jungi ki noktre ke jungi hapo council kam don ka medical allowance yaki kani kabu jing bat tang hapadeng san benai bengi syong hang ni ngi lalap bun tli ki cases ki jing ki ba ki wan ki nong tre shangi ki officers ki nong tre ki ba ngat ha ki jing pang ba bat ki ba kham jinjar le se bat la benong ha ka long priu man priu ki hab ban yo jing sumar om tang ha sor shilong se hab le chabar ba jela ki hab le chabar jong state ke jungi ban yo jing sumar te ka wanra ka jing ban khia haki ya ka jing lut jing sat te habide bakani nakalian ke executive committee kalarai ban ai kum ka medical allowance dak ba ngin ya trailang bat ka SBI bank ka ba ngila ya keren la ya slok la shipenai tam menta ya ka ba kin ai ya ka special group insurance medical package ka ba long ka lat jingirap nam ta ki employees jungi kum ka kinhun hi baro ngi ensure ki hapo jong kani ka plan but ya kani ka premium baro bei tingka da ka executive committee da ka KHDC but ya kani ka jingmang ya kani ka jingmang namar baka ka jingsiu yaki ka syongkat kum karta namangila shimlut baro ki details jong ki employees jungi ya ka singikha but ya ka rata baki don menta te nyanshu yathu kinda long ka jing siu ka jungi yaki kat kum karta kan long ka medical allowance ka ban cover hakashisnem ka ban yarap yaki habapang bastom hakashisnem ye iwe employees kan long nadu lailak hadu nyulak shiteng hakashisnem kata pak kasyong hakarta jongki takadaw nga namla bandong specific katno kiyo mereka kasyong hakarta kabaki di hidon te but ya kani kabakam sotanat shushu kalong ba ngila batha ya ka SBI ba trailang bat ni ka executive committee bamenta bakin empanel yaki hospitals ki ba dan kam namar ladangi phai hajing pentrekam jong state government kum ya ka MHIS
ngi iba ki dan ki hospital ki bampediang ya ka MHS Syabar tengi ngim kwa banja kunta bat nilai keren sani bah nilai dan meeting nak kapor bat habis di bat ka hospital baka ni ka medical allowance ke jungi bangin ayaki kala empanel ki babun ki hospital ki bapau hapo North East but what Syabar kum ka CMC belur ki bai te ngit scam baka ni ka sinjam baka executive committee ka shim menta namta ka welfare scheme jongki employees kan longsha ka ek jingirap ba ki babun si ki ba ya kendu nyimla biang ha kalong bri man brio kapang stom ni ngat ni ketingku ni kendu nilai ai baka ni ka jing persang jungi ko ka executive committee kan yo ban yarap ya ki employees ki jungi